Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ke KSU Southwest Khasi Hills District harangkat ke KSU Maukarwan daga jingskukhia kala sei madani ka RTI halor ka jingjirse ka kamthung jam jong ka tanat ka kot ka khia hapo ka Southwest Khasi Hills District kata naru ki sub center ki PHC ki CHC lembat ka civil hospital Maukarwan hagabaga seng lingba ka RTI kala lap baki don hadu shispa khat artli ki post bala shuthung klem na penbana ba ni khot advertisement but klem khot interview haba kran ki dong tho khubor mentaka sngi ka khat wetrik ujleo arajar arpusau president ka KSU Southwest Khasi Hills usamla forward man nongrem ule tho bakat kum ga jingyo jingtip lingba ka RTI naga office jong DHS Shillong but office jong district medical and health officer Maukarwan kiladan haru san puwetri ki post officiate san pusau ki post casual but hanyo ki non sanctioned post hagi jaka sumar ba pher jong ka Southwest Khasi Hills henry ka bas ngosi pat kalong bakatanat ka kot ka khia kala shuthung sop klem da penbana ba but klem da khot ki interview kabala kata hadu kata ya ga hok jong ki samlawat kam wat jam napo ka district usamla forward man ula ong bana kalyang jong ka seng kala penram jor ye ka jingle jong ka tanat ka kot ka khia daga bathung kam klem da boat ya ki kindon ula berngem ru ba shen ka seng kan sa ujor ha ki bor ba halor ba dawa ya ka tanat ka kot ka khia ba ka de ban penbet marror ya ka ni daga ba weng shwa ye ki post but ban penbana ba daga we link ba ki advertisement jingwan sakmat juni nagalan jong ka KSU Mokra Circle berka kenju KSU Sarwas Selesai kolong habade berka jersey jong ka tukam jam hapo jong ka tanat hat lane tanat ko kikia jong ka Sarwas Selesai ka bakan thup na do civil hospital na ta ki officing post hagi post ba pher ba hagi office ba pher ki bade hapo jong ka tanat jong ko kikia jong ka Sarwas Selesai te haga jinglap jungi ka seng lemba ka RTI ke ba ni labo hapo jong ka office director of health services jong ka Sukar Megalea berkunjung hapo jong ka office di mechu ni lalap ba kadon ka jersey tunggam jam katam haka hospital sispa jingtia te kabakum ka RTI ke bangi le ba bangi layo jingtep na katanat jong ka office DHS berkunjung di mechu nilalap ba kidan hadu sab kadai tali tang ki pos hapo jong civil hospital ki ba kanthum na do ka pos operator receptionist LDA ki wat assistant ki sweeper com cleaner ba ki ki pos sab kadai tali ki pos ki long ba ya ki bala thum na do snam arja rapuar ki dan bala thum snam arja pulai ra ya ki pos casual ki ba nakalian jong ka office jong director kala thum kilale klam da plaja ka advertisement lane klam da khot ya ka interview ban thung nang ta ban khot di samla ban thap ban thuk haswa ban thung ha kini ki pos ba pher hapo jong ka sispa jingthia te naklang juni bade bane ka bantang i so kya subon ban i so tram jore ki bo sarkar ya kane kam ban ong ban thung na ka ponging yu no trai tingi la pasang re kendo jingsha re ki ong sung thung temporary thung casual re ga i bangi dan ban ong kolong ba bro itip bakadan ka Megalea regular casual workers scheme jong ka snam sejar kana spa kana penrio habat ha kakum kani scheme kolong ba ka batai balada casual worker ula sa thong kumbas posnam un yo ek ta ka status kum buta regular casual worker bandau la yo ek ta ka status regular casual worker kumor ba onam la su ban pamki eki kata ka wai ka ba ar kolong ba raja ki lat post akini ki level 1 na ki grade D post kolong ba 100% na ki casual na kita ki regular casual worker kila sa thum ka ta post te kani kalong ka ba nakala ni nomla ban preng namar ba la dai ba ki thum casual na ki thum casual no nuru at least la da ki khot ka tasman kata la se kan compare berkata la se kan wara ka jungkun jong ki samla tung kam tung jam hapo jong ka district ki ba ko wai re kani ka jingle ka pen i ba kadon ka salandat but let's say kam kadon ka jeng temu ban penantoy yanurano la kalong polisian la kalong ya ki officer ki ba pher but ontang hapo yang ki ontang hapo yang kani ka spa jingthia bakla thum casual ring ilap baki donru ki casual ki bal ki post casual
ya ke bala thong kan harassment kan interview hapo office di MSO nata haki PC ki prepare ki health center ki badan hapo sarwas sirshek bertunjuk haka habede hapo jongka national health mission ya kini mau beladangi kenlang tangki kausal pos hapo jongki dia ka civil hospital nata hapo office di MSO haki health center nata haki PC KCC prepare badan district berkunjung apo national health mission kalau ba ki casual post ki don hadu san pesau teli lane san pesau ngot ki bro ki susah tong kum ki casual hapo jam ka health department kata ka dei ka wei ka banta ka ba ni ko pancai de ka jing thong ki san pesau ngot ki ka kum ki no tre po jam ka health department spa jing thia ki wei ki upres jam ka health department nang da ki don sa ki way pat ki pos kata kalong ba ngilab ba hak RTI ka bang labu nalor kini kusal pos kidan sa kubasan puai tili ki pos ya ki bala syutum official nadu kisnem arjar kat pra arjar pulai kidan ki bala thong nadu snem arkat sauru bat kani ka jintu official kajia umdai tanga po makruat sa ichi kajia ki PC paper kompo ki rantong PC ki mathop pra PC ki rankor PC ki konjai PC kiwa kaji PC berkentar terter but kajing kali ke bang kiwa banbu golong ba haba ong ki haba don kini ki officiating post lane haba don kita ki post bala bantung officiate kapan i ba kala don ka sanction post ba haba don sanction post pat kasem jing ayu ya ka health department ba haja ka bakan tung regular bantung permanent no yanu no da ka ba ki advertise no hare ki tung kala da ki officiating post per spenne da ki snam ban dan sa apo kumki ba shutrai offset te kani kalong kai ka ba nakalang jungi ni so ban ni so param jor kum kasang ban ka pagi hiru hak partai ba ka dan ka jersey tungkam tungjam hapo jang ka sarwas sirse nata nalor ki casual nalor ki offsetting post ki dan sa ki kini ki absus ki bagi orang lani kita ki dan sanction post ya ki bala thong hapo jung kini ki urban health and wellness center berkunjung ru kidon ru ki bathong apo ka tembedat ayush hospital ti hajing sha katkum ga RTI ga bang lap kolong ba hajing sha kini non sanction post ki ba hoja jing sha so thu ba kini non sanction post kolong ba don kamban renew man kasnam banyo ka approval na sarkar mar sisnam rai kabalango perkong balai balas yuthong yang rengut kini brew kum kita ki multi purpose workers but way kum ayush helper hapo yang kamar kuat civil hospital klaim da conduct yang ke interview lani klaim da apply di advertisement de la dangi kenlang ya baro ki post kata kalau nadu ki post ki basha tum official nadu ki post ki basha tum casual haki hapo civil hospital haki PSC ki CC ki paper ki badan ha district but kumju ru hapo ka NSM nata hapo yang kini ki urban health and wellness center barapo ka kani ka civil hospital nang take ayush kolong ba kala poi jam sispa ka atli ki pos de kandai ka kam kai bonong ba sispa ka atli ki pos la su tap klaim dapat mendapat ba klaim dapat penting ba but klaim da kondok ya kata ka interview ka bonora ka jinghon jing samla tap kam tap jam hapo jong ka juse ki bokoi gidan sibun ki samla tap ki balak biang ka keran pule gidan sibun ki samla ki banalor bu ki biang keran pule harai ki kimyo ya kakam kajam ka babiang kidu no penban saban ya sim batala ne banyo ban apia hagi interview ka per te hakajing sha ka sarkar la kadai ki official la kadai casual post la kadai ki nu ki non sanction post ya ki ba don kam approve man kasnam ru at least nakala jo sarkar ka dai ban da apply di advertisement ka dai ban da khod da interview kenang bagi samla ki balak biang kakaran pule bagi ba ki bom padan ya ki bampat ki samla ki bom padan kam don jam ki niyo ya kalat ban appear ki interview ban tap ki post bo compare yo mano compare du mano rai ba la le kom ta kalong ki samla ki bedi hok ban yo kam yo jam ki niyo ban rong ha ki post ki pair te kani kalong ka ka ba nakalang ka sang hoy ni layo jingtip nagi bun bobreu ki balaong ini bagi don ki bakum kita ki ai harai haswa berle kita ki por unsa kalong mi kwa ban wat soy ki jintip ki babnya bat ndang lale da kerti ai ngilalap sya
ba kidan san sau tali ki post ki bala shuthong kum casual san phoi tali ki post ki basa thong kum official nata kidan sa kum banyo tali ki basa thong na kini ki man sanction post lane ki absos ki bagi om but claim da advertise lane claim da interview de na kalang kasen habade kane ni sawan param jor ki bos sarkar i param jor ya kane ka jing thong kam thong jam ka ba thong na kapong ling claim da yak ya ka selection process babyang kamera boot ya kita ke selection procedure ki ba day ban boot na habade ba tungkam tungjang ni paramjor ba nagalang miru ngin sabu ki jing thok ngin song complain ki bor ki ba day pet ba day ban pembaj ya kini ki baro ya ki sispa kan artli ki post day ban pensai ba balai sule kumni barakaju oporu day ban wengi kita ki post ban khot ka advertisement kenang ba ki samla thapkam thapjam ko district kini orang ban ni kenturu ya ki samla thapkam thapjam jo ga district ba habadon kini ki jingle silyang khamat habadon ka jersey jo ga tungkam tungjam habadon kinu ki benta ki balale nakamta kakam arsap ne kakam bamsap ba de tungkam tungjam ini kentu ki samla ki de bang long ki blokloi ban mi sekmat ban keren ke sha bat nakaleng ka sengru ngin ya don baki hakinu nu benta kenang ba ngin la ban weng ya kane ka bamsap ka bangpong lane kane ka jersey habade ba tukam tunjang untang hapo ka health department re ki wi department ki bodo an hapo ka service sales